U Myntri Rangbah Duh jong ka ri, u Narendra Modi, u la leh burom ïa u nongthoh poetry Tamil uba dei ruh u nongïaleh laitluid, u Subramania Bharati, ha ka lyngkhuh sikha jong u mynta ka sngi. U Myntri Sorkar Pdeng uba dei peit ïa ka tnat Electronics bad IT, u Ashwini Vaishnaw, u la ong ba ka sorkar ka la long kaba kloi ban thaw ïa ki aiñ ki kanun ki ban peit bha ha kaba ïadei bad ka jingnang jingtip artificial intelligence, lada ka don ka jingïasngewthuh jingmut lang hapoh ka ïing dorbar thaw aiñ. Baroh ar tylli ki dorbar jong ka ïing dorbar thaw aiñ jong ka ri mynta ka sngi ki la sakhi ïa ka jingïatai nia kaba jur hapdeng ka liang synshar bad ka liang pyrshah halor bun tylli ki mat. Myntri Sorkar Pdeng uba dei peit ïa ka tnat pynïaid rel, u Ashwini Vaishnaw, u la ong ba la sdang ïa ka program ban pynthymmai biang ïa ka jaka sangeh rel kaba heh tam ha ka pyrthei hapoh kane ka ri. Ki kynhun ïalehkai squash napoh ri India kin sa ïakhun ïa ka jingïalehkai pre-quarter final mynta ka sngi ha nongbah Hong Kong, China.